ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki Chief Executive Member juga Khasi Hills Autonomous District Council bat ke Karbi Anglong Autonomous Council kata ubak penya sings im bat u tuli ram ronghang ha kejinga kendo ke pekerpang ha office trikam juga Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khatsau trek unai lur araja pulai kita shemi karai ban penne ya ke shongsuk shongsan ha ki shnong khaput khamtam ha block 2 kapadang ha papo kajing pe jingkmi juga Khasi Hills Autonomous District Council kat bak sarkar Meghalaya bak sarkar Assam kitang pentulun chakmat ya kejinga keren banyak baik igi jaka ki berana pereng kejinge kaja put uba penya sings e mang je kren bigilap thai ko bor le thu ba kani kejinge lang kala e thin tai lor kilat kilenti kumno ban pen em bat ban pen sa e kiriti dustor jong kinong shokhnong ka Meghalaya bat ka Assam bat hakathan chatai lamingi brokoi nakalian juga Karbi Anglong Autonomous Council balalam khmat da uturi lam ronghang lasanran lang do MP jak Karbi Anglong u Horan Singh Be kan thop ru khat arngot ki executive member jeng council Can you tell us your visit? Can you tell the purpose of your visit? It's a friendship, brother want to visit here. Minta ka step kalong ka AK ka ba sultanat ingi kum ka KHDC ban bentip pa ban bentip shiki pa jong ka rikhasi brokowe rikhasi jentia ba marmar ni la yo jingtip ba nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hapo ka jingelam jong CM Dr. Duliram Ronghang ringkat bat ki EM bat kumju ki MEC ki baidan kumba jan khat saungut baro ringkat bat u honorable MP jong ka Karbi Anglong u Mr. Horan Singh Be ki wan ban ya kendo yangi minta ka step ni po office rekam jong KHDC te haka ni ka jing kendo ki don artli ki kam ki bangia kran sani bha kawai kalong ba kajing yadai ka jungi ka KHDC bat ka KAC kan yai beteng da kajing skut jingmut kumno ban yayo ban ya trailang da ka menta ban penek pensa iki riti ki dustur ki jungi da ka bangi hab ban yang teli bat ni long kawai hakmat ki sokar India khamtam kuman shukun kan mau ba ka than chatai lamingi kini ka North Eastern States ngidon kumba shipho tali ki ADCs lightly hajala Meghalaya lightly hajala Assam lightly hajala Mizoram bat kawai Tripura te menendu nglai kendo ya produce de Parma bolong chairman juga Tripura party hapo Tripura ki babat ya ka Borsen Shah hapo Autonomous Council hapo Tripura ilai keren bang ide bani long teli ban yakun na menta kanu ka jing let's say ban yakun lang ringkat ka jing ya don lang jong baro ki Autonomous Council hapo ka jela stay lamingi totally kini ki Autonomous Council bangin penklan ya ka nongrim ka jungi ban penek pensa ki riti dustur ki bangi dan lalaki jong ki council kabaar pat mentat ni yo ruban ya keren hakabede pat ka jinglong jingman hapo khaput border area pedeng ka jela Meghalaya ba Assam kumba phi yi ba ka jela Meghalaya ba Assam keladan ka jing penbet bandan no kani ka jing penbet put bat ka benta ka beningkong phase 1 keladam benta kelaya ke phase 2 but hakani ke phase 2 kiladon ki regional committees na boro arliam ki state government Assam but Meghalaya but habide ki regional committees nakaliang jong ka KHDC ni don bentala kumkit khat
Te kani ka benta ka baar ka don ka jing penbek put ka bayadai bat kani ka tan block 2 bat kiwe jaka. Te ngi suthu ba kishnong khasi ki babun apo kini ki jaka kidon bat tang masin shimti ya kani ka isi bat maru hadin tang shitayo ni la lek penjingo ipai ba jumi shite ka shnong. Hakini ki jaka block 2 kidon kumba arfulai tendiki kishnong khasi. Tingin layo ben kenduk ikirang ba shnong layo ben kenduk kini ki nong yelam shnong kiri ramba kilong kumi. Then nakaliang jungi ngilai keren sani mentak ba ngikwa ka jing trelang bat ka Karbi Anglong Autonomous Council. Ba kipai ba jungi kenemdai bersya penwit kenemdai bersya pendek hakalik kawan hakatrei kerta hakarep karyang bat kiwi bentah kakai peteng. Dan nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council lingba UCM la pular ban ai ka jingi trelang bat ka Hasil Autonomous Council ban yadai ki berjungi hak tu jaka bat benam dai penwit. But ka block 2 ka hub babun let's say haka ka area ka ba ngia dan jingi penbait lang bat ngi ka HDC. Te ka block 1 pat kala hub Shaka Jaintia Hills District te kala hub haka jurisdiction jong ka Jaintia Hills District Council. Te wat la ka taru namar bakidai ki parado prosnam ki jungi ngila penslong hiru ba kitu ki jingja men hakane kibam internet kibam sutenat bat nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ru kila smokia kata kin simkia baru kini yo bani trelang bat ni nam ta kasuk kasan ka baha kamya jong itu shnong haki ki jaka deki kini kideki arteli kiba ni yo bani kran habide ka jingwan jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hang ni bo ki si mataksi dan nakaliang jong ki dang wat ke ka la kalenti ban la ban penbet tu ka jingja te kat kum ga jing suthu hadin mangilai kran bane nakaliang Karbi Anglong ki kloi bani trelang ban wengi kini jing ya but menenru ngalayo bani kran lang bat MP Mr. Horan Singh Be hang te po guest house jong ka Karbi Anglong Autonomous Council te ha menen kasngi yo ban ai ka join guest briefing ru ba nakaliang UMP ru but EM education menen kiong ba kamdan ka ba ban ka bangin wengi ka jing ka kamdan ka bamla le se ban wengi jing te la dangi ya trelang da ka jing stu jing te ngi sutena ngi pediang ni kata ka jing kran but kermen scam ba kani ka jing ya dei jungi kanang biang kanang bit nang nishmat but kumju ngi sutu ban penbet ya kanu no kakam ngin la be ben penbet da kalenti ka ba da kalenti jong ka jing kran da kata ka process of discussion dialogue but kiwe kinati kamdem ban jing artatien ngi le seba ngin la ban boy shi ka thong jong jing job habe de kini ki benta de nakaliang jungiru ngin salik pet biang ye ki pai ba jungi apo khaput bat kumju ru ngin salik biang banyak keren sami bahai ni kakam wat syadusha Karbi Anglong Autonomous Council syadiku nampak la ban keren ya kata hang ni nampak ban pen sypai ba namar bangi kuat bakar regional committee kan ya syua ngingi dan rekat bakar regional committees dan namar ban penbet ya uput kumbalong menta baru arteli kijela ki burambet ya kata process of dialogue referendum na kipai ba te kemut ada kitu kipai ba ha tu ki shnong ki yang menjur banwan Meghalaya kata di kawe kalenti bangin yo biang ben penbet yo put kat kum ka ni gajing ya penbet ya keren put ho nganam ong ba menjur kata kadika nongrim jong gajing ya kut hak agreement gajing penbet put gajing penbet put hi kalong ba ngide ben ailat ya kitu kipai ba syong syatu bakit pensngong syanu kikwa kata de ka nongrim ka banikong te kermen scam bangi da ka jinglet jungi da jing ai mensim ga jungi kipai ba apo shnong kaput kin ya yo mensim kin yelong kali ka we ban ajeng kesyan ke ka bangi rup ni kemu ban penyo biang ini shnong kasi syabo ka jelam nakaliang ngalakhot namar ba ngiyo jing tip menen ba kiwan man play ka guest house de ba kiwan ban play guest house apo shlong ka ba de shi benta ka apo uput usam jong HDC
de ngisul dai ban khot ban ya kran hapo mit nang ta kan no ka jing ya ho nang ta dep oh hadian kan ni ngin salit biang shekiniki shnong shek shnong kasi khamtam block 2 but what she block 1 ru ngin le da ka jing ya trelang ba ka Gentle Hills Autonomous Council te hadian kata ngin salit pat sa difu siapa headquarter jok ke Karbi Anglong bani kenduk ya ki yo CM bat KM bar khat ban nang kham yo keren jeliu shushu ya kan kaman kan dei nakaliang dungi ngin let bat namar ba hatu kishnong kumbangi ngilap men hakan ya bangile lingkong men visit kidon lang ki Karbi kidon lang ki Nepali kidon lang ki wewe jat ben rio te takadau banam mi kanu kajing shong seeri ki pai ba jungi ngin pentip bandan kajing ya kenduk lang bat ngin yo ban jungok lang